Hello, Parlok. Welcome to Digitalpreneur. How to make money online. How to make money from Instagram business presentation. Di kani gidi ka business presentation jangka digitalpreneur kabangingin pen EP ya kata kalat kalenti kabangingin share EP bangin pen EP kata kalat kalenti bakumnu pinla ban kamay bisa lang baka Instagram, lang baka Facebook, lang baka WhatsApp, lang baka Telegram, bat kumta terter bat kiwi social media platform. Page ikani ka video hadu ka bakut kanang ba pinyo ki jingkai ki batikna kanang ba pinyo kataka lenti ka babiang na kabanta ba kumno nginla ban kamay pisa online hoy bun nangi iwat ya katakalat kalenti ka babiang handringan ay ping ngimyo ra kataka company ka babiang la ngimyo ra kataka lat kalenti ka pura kataka ba ay jingkai yang pura ba kumno ngin yo ban ngintip ban kamay pisa online dengan IP ka digitalpreneur ka IP ka taga jinghikai ka bapura ba kumno nginla ban kamay pisa online lang ba ka Instagram. Main thing kadika Instagram ka ba ngingi tray hangni. Te bun ngan IP ki bala kamay lang ba ka Instagram ki ba kamay siya jar arajar ka sisngi tang lang ba ka Instagram. Kita kidai ki kasih dengan mentang batai pi bat nganya cekmat ya kenika session. Welcome to Digitalpreneur Business Plan presented by Master Walambok Simli. De ngan pen EP menta ya ka business plan but page ikani ka video hadu ka bakut nai page retang marstang namar pinam suthu ela da pim page hadu ka bakut de page ikani ka video hadu ka bakut tem tang niat khandiat chpangka digitalpreneur. About digitalpreneur is an online communities and affiliate program that teach people about digital skills and giving them an opportunity to learn and making money from social media platform. Example na Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp, YouTube, and etc. But start on 1st March 2025. It's a digitalpreneur. It's provide quality skill course, digital service with digital product. Okay, so let's dang haka shitarik jong ubanay mat arajarupsan but kadairu ka digital marketing ka provide ru ka airu ini kita ki skill ki babas ki skill ki babiang ma ka ai kita ki kus ki babas but ki skill ki bapher okay so kadairu digital service but kita ki kus ki digital product ki bang ngimla ban kata handrai ngila ban yui but ngila ban penon kami ki lengba kata digital lengba ka hikai jongi online umdai bangi hikai markmat ringi ai hikai lengba ka mobile phone jong phi lengba ka laptop ka jong phi phimdan kam bandawan kandu phimdan kam bandawan ha office ringan ai phi ai hikai ye phi online ma ki school ki skills ringan ai phi kidan ki skills ba pher ki hikai ki ba pher okay te mentangin niat khandiat shakmat shaphang ka vision but ka mission jungi okay ka vision jungi ka vision jong ka digital prong ka dei ban pen kelai ki briu na ka jing im ka belong normal ban shaka extraordinary life to change people life from ordinary to extraordinary life kumut kumanta phim da bit biang ba phi im ma survive handringan ip langba ka jing langba ka vision tingi kabangi nyarap ikibriu ma langba kata ka mission kabangi bu kalong ban nyarap to help people learn about digital skills and making them successful in online business. Okay, so mentak handiat chua banginya chikman ni kwa ban yathu yepi ma shpang founder jong ka digitalpreneur ma bat ka kerteng jong i tin am pi kwa man tem tin am so idei khasi hi ngan ai phim dei rei dakhar okay so idei master walam simli idei CEO jongka digitalpreneur business consultant marketing expert 5-year experience in digital marketing mo sans name ngan ai phi perkhat hadu sans name ila experience hapoka digitalpreneur tela da pidan kanu phila ban koli i phila ban mili i phila ban taxi
Okay, so mentah kumno ban sedang ha kata ke digitalpreneur, how to start in digitalpreneur kaban kong kadai ban you ban register but enroll the package. Ma register ya ladi but enroll ki package tit kita ki package kibaran ki bangi ai kita ki package but ki skills baper po jong kita ki package ma but kaba ar kadai bapin le you tang ban promote la ne bapin share la ne pin recommend ki parlok jong pi la ne yano ban promote pan nganai pi promote lang ba ka Instagram, Facebook, WhatsApp bat kum ta ter. Okay, so tang da ka ba pi promote pila ban kamai pisa. Dikatangan ai pi ka dei ka lenti ka ba ngin kamai pisa online. Ma de promote kumba pi yo i PGE baki aktor aktris ki advertise spot TV tengah pi ban promote kalong kum tu kan promote iki product jong kanu ke company te ke company kan ai commission te ki bun ki aktor aktris ki bakamai de ki lak ki kror tang na kowe ka advertise te balai mangabat pingim la ban kamai da ka bangi promote ya kini kikus ru ki kikus ki ba ai jing mentoy mdai ki bom ai jing mentoy ndai ki ba ai jing mentoy na ka benta ka jing im jungi lang ba ka lawai jungi lang ba ka jing mentoy ka jungi bangin la ban kamai ban ngin im jek po ngin im ni ka jing im ka bangi kwa. Okay, so tang da ka ba pi le kumta tang da ka ba pi promote kumta ken pin kamai numar lada pi im ngene persai lada ngim promote ngim la arban im. Okay, so ngidan kam ban promote ikano de shwa ba pin promote lani pin sedangi ke kam ka jong pi ba pin dan benta hapo ka digital penor ngi dan kam beli dan kam ban sim kini ke package ke ban kong ka basics package ka ba ar ka standard package bat ka premium package tengi dan light lagi package kata ka basic ka standard bat ka premium dikador jong kini khandai spak khandai ka basic ring mentang niat chmat ngin pen EP ba katnu kador ngila banyo ya kini ki package. Okay, so digitalpreneur package mentang ini chua ka basics package kai ka bangyo na ka basics package but ka no ka dor jong ka basics package. Ka basics package get access to 6 course: WhatsApp support, digital marketing mastery, affiliate marketing mastery, personality development, communication skills, Canva mastery, Instagram basics. Okay, so ka price jong kani ka di khandai spak khandai handai lara pitit menta pin yo hakador kabatang nrius pa khandai di ban yo ban enroll kini package pila ban taxi tu basani pi kani kaling di insa ai pi kaling na kabanta ban register ya ladi ban enroll ya kini ki package. Okay, so ka basics package kaban kong WhatsApp support, digital marketing mastery in hikai pish pangka digital marketing in hikai pish pangka affiliate marketing kumno ban le kumno ban trade kumno ban promote kumno ban sales kumno natong sedang na iping in hikai pi nang ta kum personality development pangka jingim jumpi ma pi im kumno ban pan kelai kata ka jingim jumpi kumno pin keren ni kibriu kumno pin yadai bat kibriu nang ta Canva mystery kumno pin edit ki poster pin edit ki presentation bat kum ta ter bat ki way ru kum chu nai pi de kador ka dei tang rius pa khandai perkhat ngi ngai pi penlut da ki pau hajar na ka banta ban lej school na ka banta ban lej class ni nam ban yo ki jing kai ba pher dengan IP ngiru hang ni kalong kum school kum bang ngi ai jing kai school jungi hang ni pat ka dei digital ban hi kai pi ba kumnu phin kamai pisa mdei bang bang hi kai pi phang ABCD ta ter ring hi kai pi hang ni ye ni ai pi ki jing kai bat ki skill ba pher ba phin la ban kamai pisa tematang niya chakawi pat ka package kata ka standard package standard package get access to 12 course haduk khat artali ki course pinyo nang ni ka Instagram mastery, video editing, FB art mastery, dropshipping, blogging mastery, LinkedIn course nang ta plus bat ka basic course bat ka dor jong kani ka di khat khandai spa khandai handai la da pi tit man ta la da pi enroll na man ta pinyo tang ha ka dor ka ba khat saus pa khandai di perkhat ngan pi ban yo yakini ki jing kai shapang ka Instagram mystery video editing kumnu ban edit video bapin shna video ban bu hapo YouTube channel ani kumnu ban penan kami ke Instagram kumnu ban yo bun for kumnu ban yo bun ka light ke bat kum ta ter shibun ngan pi te
ban yo jing kai spang ki ads kumnu pinchna ki ads kumnu ban drop shipping lada phikwa ban le kiwi business kum drop shipping business ru phikwa ban le te ni ai ki jing kai hangni nang ta blocking mystery nang ta linkedin kumnu pin link okay nang ta plus bat ka basic course lada phishim ka standard package phinyo lang bat ki course ki badan hapo jong ka basic bat ka dor ka dei ka no khat saus pa khandai phau khandai lada phishim mantan marble kador kadai khat khandai spa khandai remantang yo offer but ni ai phi tang khat saus pa khandai te enroll na manta pani ka link ban register na bata je phi ban enroll ni ki package na i bri ba seni phi ni ka link but lada phi page na po ka YouTube channel ka jongi te phila ban comment na ni phila ban sim do number phone jing siu phila ban text directly phila ban call directly phila ban WhatsApp phila ban clean phila ban comment ru kumju okay ti man tangin ya pat sakaway ka package ka balay ka premium package ngila ban yo hadu arpau teli ki course SEO mystery, YouTube mystery, email marketing, millionaire course, lead generation, trading course, hacking course, business development, e-commerce, FB mystery plus batka basic plus batka standard. Ki course ki badan hapo jong ka basics package pin yo lang ki badan hapo ka standard package ru pin yo lang de hadu arpo plus ki course pin yo lara shim da ka premium package ka dikat no 1,000 khandai spa khandai henry lada shim menta bakadang yo offer menta pin yo tang hakador kaba 1,000 khandai spa khandai dikini ki kita ki lai teli ki package ki bangi ngi ai jing kai kita ki skill bapher okay so kador jong kani ka premium package kadai 1,000 khandai spa khandai te phila ban pan ni ka link na kitu ki basen ni phi ya kani ka video te ba phinyo ya ka link ban register la ni ban enroll ya kini ki paro lightly ki package phila ban jit ka way ma mdai ba ong ba phin sim baro ki package ringan ni phi ka premium package ka dei ka package ka ba best tam na ka banta jongi ban stang hapo digital preneur ban stang ya kani ka kam okay te SEO mystery Inyo jing kai YouTube mystery kumno ba pinchna ki YouTube automation claim da pen idore lade phimnang ban ak video ringan ai phi lada phi dan kata ka skills ban shna ki YouTube channel kum ta ter phinnang phila ban kamai pisa langba ka YouTube channel rukum chu timanta nginya no shaka commission structure ka jongi tingi ai ka commission 9% hadu khandai 4% kumba PPE hangni hakni ka structure ka bangi draw hangni te mapi te hajrong but lada phi promote kumang ai phi promote lani phi share ka ni ka business ka jongi ya ki package ki jongi te phinyo 75 hadu khandai 4% ka commission ka direct commission ni ai 9% nang ta ka indirect commission lani ka ta ka passive one ni ai phi 10% but ka passive tu ni ai phi 5% te bun ki company what ki company ki badi kali ki badi ying ki badi ki jaka ki putangan ai phi kim ai he re ka commission ki ai tang 1% 4% ar 4% henry ngi padang ni ngi ai phi rengkat ki jing hikai ngi ai phi kita ki jing hikai phang ki skills ba pher henry ngi ai ru ka commission ni phi hadu khandai 4% perkhan khandai 4% ngi ai phi ka ta commission tang da ka ba phi promote ya ka business ka jongi mdei ba phi ong ba phia ban trai phia ban wan trai office ani phia ban wan man ka si sha office jongi ban trai ring ngai phi trai tang si kanta ar kanta ka si si ai tang ka por ka jong phi si tang kanta ban trai phi yo hadu khandai 4% ka commission te man tangin yat khandiat skani ka commission structure ka jongi manta lada phi sim ka basics package te phin khamyo duna hi ka commission ma phin khamyo duna ka commission marbelai lada phi sim ka basics package ka dor shubu manta phi promote ka basics phinyo ko katto kumbala pen iyang tu phinyo saus pa ka
ka direct commission shispa ka passive 1 san phau ka passive 2 lada pi promote ka standard pinyo khandai spa ka direct commission ka passive 2 pinyo ar spa but lada pishim ka lada ka passive 2 pat mana pi pinyo shispa ti lada pi promote menta ya ka premium package ke balai jar khandai spa khandai pinyo ar hajar lai spa direct commission passive 1 pinyo ka no san spa passive 2 pinyo ar spa passive 1 kemut ka direct commission ka active ka direct commission ka passive 2 kemut ka indirect kemut lada itu ibashim package na pi I promote chaki way kemut piru pinyo lang debat itu iba pro lada itu iba hapo jong pi I promote ya ka package ka premium package pinyo lang kanu arspa tengka tiketa kadika passive tray ni pim tray ron re kitim jong pi kitray kemut pila bet banyo ka passive income. Okay, di mentang ini pat lada pipisim ke standard package pinyo ayu pinyo kat no lada pisim ke standard package lada pi promote ke basic pinyo haduk saus pak san pau ka direct commission shispa hi ka passive 1 san pau hi ka passive 2 te lada pisim lada pi promote ya ka standard package pat pinyo kat waste pa kat arspa ka jingi per makat waste pa tengka pinyo but ka passive 1 pinyo arspa but ka passive 2 pinyo shispa dikat nu kajingi per kala per sibun din am dengan IP ka standard package but ka premium kidiki package ba best tam na kumtajong pi ban sedang ya kani ka business ban sedang ya kani ka digital preneur ban sedang ban kamay lang ba ka Instagram tilada pisim ka lada pi promote menta ya ka premium package lada don basim na pi ya ka premium package pinyo ka no ka active ka direct pinyo ar hajar san spa ar spa tangka kala per lada pisim da ka basic bat ka standard tika passive 1 pinyo san spa passive 2 kan pinyo ar spa san pau kan nu ka jingi per din am kala per bak naka lada pisim da ka yala de daka basics but lada pisim daka standard tika standard package but ka premium package diki package ba best tam na kabenta jong pi kijing hikai ru pilayo kambun but ka commission ru ngane pi ka kham he okay te kuma pi lada pp promote ka basics kat no pio lada pi promote ka standard kat no pio lada pi promote ka premium kat no pio pila WE yang ni dengan IP sim mapi menta kanu ka package ka pp kwa ka premium lane ka standard nomor beli kini kita ki package ba best tam nak menta jong pi ban I commission kambun ya pi te pani kaling na ibasani pi kani ya kani ka video lane pani kaling na itu ibasani pi ya spang kani ka business lane pila ban text yang ngaru lada pipet na ke YouTube pila ban tek how to number phone jonga ma te pila ban tek how number phone te sa callinga sa textinga ngan sa pen I pi ngan sa batai kambania ya pi okay te mentang ini aja ke premium package kat nu ka commission pinyo lada pi sim ya ka premium package lada pi sim ke premium package menta subu pi promote tang ka basic sungan pi pila kamai kat nu sans pa tang ka kata ka direct commission lada pim tray pat lada ki tim su pi ki tray pinyo kat nu passive 1 spa passive 2 san pau okay so lada pi promote menta pat ya ka standard package pinyo kat nu ka active income pinyo kat waste pa tang ka passive 1 pin ka active pinyo kat waste pa passive 1 pinyo arspa passive 2 pinyo shispa tilada pi sim yala de daka premium but pi promote ru daka premium perlok jong piru isim daka premium kat nu pinyo ar hajar praspa perkat hadu ar hajar praspa pinyo tang kata direct commission ke jong pi tilada pila bandi tang ka wei ka kus hakashi sngi lada pi promote tang ka wei ka kus kata subut tang ka premium package hakashi sngi pila kamai ka nu ar hajar praspa tilada pi promote hakashi sitayo cubu arteli la nilai teli ka nu pila kamai ka sitayo tinam tilada pi promote ka premium ka di ka package ka best tam na ka tajong pi bat ba pinle yala dir ngonai pi ka premium package ka di ka best tam lada pi kwa ban penkelai ke jing im jong pi lada pi kwa ban penkelai kata ka rukom kamai ke jong pi te once ke digital preneur but sim ki package ba pair
sim kanu kanu ka package ka ba phi dan kamon phi kwa sim ka package namar beli hapo jong kini ki package kidan ki ching kai ki ba pher but plus ki ching kai phi kwa ban le business hang ni ru ni ai ye phi kataka lat kalenti ban le business. Okay, timanta manu banle ya kani who can grab this opportunity kani ka dikalat kalenti na kabanta jong ki student kaban kong ki di student mau ki badang puli de ka dikalat kalenti ka babiang na kabanta jong phi nang ta a job person a housewife ma lada pitri bela lada pitri kanu ka kamru nai pila banle ikani ka business lada pidei kalong kami ba ap ying ka kami ka ba rikun haying ka ba ap ying ka ba trikam haying pila banle ikani ka business namar kani ka business pimdan kam banu tri nang no rei ban tri kani ka business tri na ying tri nang no ru na kanu ka jaka ka ba pidan pila ban tray nang ta namar balay pidan kam tang da ka mobile phone jong pi ban tray ban attend meeting ru pidan ki por ki balong chan mit dan ki por balong man step dan ki por balong chan mit mo ka bangingi ai training tik ka shong ka mon ka jong pi ha kanu ko por pi ko ban attend de pila ban attend. Okay, so who can grab this opportunity? A student, a job person, and a housewife. Mjit beri rem dan kamera baong bao tang tau balak dep puli kata balak bantri yang ni rengan ni pi lada pim nang pareng ru handrai pi dan sisa kata kamon bantri ni nilong balak loy banirap ipi namar beli ka mission ke jongi to help people learn about digital skills pim dan kam nang keren pareng pim dan kam nang danang keren hindi namar balay ngi hikai hang ni phi da ka khasi hoj ki jing thok ki de da parang han rei ban hikai pat da ka khasi the welcome to digital preneur ni priang lut ya baro tiki ki bangingi dan kam ma kita ki tools dan ki kita ki bangingi dan kam ban sedang ya ka digital preneur ka banengkong ka de ka mobile phone ka ba ar ka de ka internet bat ka balai ka de ka mindset. Okay, so ngidan kam tang ka mobile ada pidan ka mobile phone hakti jeng pi nang ban penang ka mobile kala biang plan pidan ka net tang ka internet kala biang plan na ka benta jeng pi bat ka mindset kita ka jingmut jing perkhat jeng pi kani ka brain jeng pi pila ban pen kam pinang ban penang kami kani ka jingmut jing perkhat jeng pi kemut kala biang pelat ban trei hapo ka digital preneur ngim dan kam dan kam ban ong ba pidan kam kitar lani kum tai tang da ka mobile tang lamba ka mobile tanai pila dang nginang ban panan kami mobile ngila ban kamai pisa lang ba ka mobile phone jungi ngila ban kamai de kilak krur tang da ka mobile phone jungi hari ladang nang pat kalong useless ngi tinem ngin supet ril man kasi sai ngin la ban kamai hari lada pipi sina ril lang ba ka jungi ka jungi kemut pila ban kamai. Okay, so baling ijit ya ka digital preneur why to choose us ngidan ki quality skills course ngidan ki course ki balong quality mo high quality nang ta 24/7 supporting system ngidan live training everyday pila ban yu support la pidan kanu jing arp saw kanta bro nyu singi na ip pin yo ka support na ka management. Okay, nang ta live training everyday maximum commission free lead from leader lada pim sutu free lead from leader sakali na iba sani pi kani ka video lani kani ka link lani pila ban kali direct kinga free lead from leader nang ta pay out ru everyday kamut ni ai jing cvp man la kasingi ai ka commission ni pi ngimbu re banong sisen si banai sisen ar sisen stayo lani arsin stayo once sisen ba pila di kanu ka course haka sisngi hi pinyo ka commission ka chongpi pimdan kamera ban ap raki banai banyo ka commission chongpi tang haka sisngi hi pila la banyo ka commission free lead kandian mentang akwa ban batai pi leads kamut ki leads makum ki client ki bangyo lang ba online te
na ki lidar jong pi nomor beli ngi ki lidar ki bun skilin ngimla arban call ban text tang dalam di tingi ai pi ki teams ngi ai pi ban call ban text ki tang ban call ban pentip ki na ka banta ka presentation la ni lang ba tang nak benta ka meeting la ni tang nak benta ka webinar ka free webinar but bapin share la ni pin recommend la ni pin ya thu shaphang kanika business ka jong shphang ki kus ki bapher jong de ya I free ki leads. Okay, so phim da don kam ban bu jing eladi ba o ngamla ban promote o ngamla ban share namar bali ngin ya rap ru ye phi hanri hoj wat nai up tang ngi hanri phi ru yai promote yai share shaphang kani ka business ka jongi khanang ba phinyo ka commission khambun. Okay, so maximum commission. Okay, so khandiat man tangan pen EAP how much we can earn mokat nungila ban kamai napo jongka digitalpreneur tikuma PUE hangni khandiat ma shphang ka jingkamai ka jonga keban kong ka dikhat waste pa nang ta 8,000 plus pa lai 1,000 news pa san phau ngala kamai 1,000 reus pa ru ngala kamai tingan chipen EAP khandiat ma kuma PUE ha kani ka video ma ka tu ko bahapo tin ka bank balance ma ka bank balance ka jonga ma tihla da pikwa personal rung nai pingan sa pen EP kumnu ma kat nu kata ka banks balance nga ka banganga kamai lengba ka digital platform ka bank balance ka banga ngala kamai napo mdai tang na digitalpreneur ringan IP napo social media kat nu ngila ban kamai pisa napo social media ka pisangan IP kamdai ka barit kapisa na po social media kadi kapisa ka ba kumtangi dan kam ka skills ladangi dan ka skills ladangi yo kita ke jingi kai sepang ki skills ba pher bat ngi pendon kami kita ki skills ki bangingi yo ban kamai ho ot ngila balai ngimla dikatangan IP kadai sekpeli jong pi menta ba pinya trailang bat ngi bangila ban kamai. Okay, so mentangi la don rung IP ka digitalpreneur kala don la ka jongka company certificate kala don ka certificate na po government ila da register po government nang tangi don ka company logo ma digitalpreneur nang ta payment QR code ma na ka banta kitu ki bar register la pio ka link ban register te payment QR code udah ini pila ban shu screenshot ini pila ban shu scan pila ban shu pay hang ni nak banta ki kus bapher lani pila ban shu send detail hai tu parlok jong pi iba send pi kani video nak banta ban register. Okay, de in sayarap pi ban register lani ki batek singa ki ba calling dengan sayarap mengai pi kumnu ban register. Okay, so kani ka dikatakan digitalpreneur digitalpreneur ka ba ai yangi ya katakalat kalenti ba kumnu ngila ban kamai pisa online. Okay, so menta lada pidan kanu jing kontak ini number kontak us 8974035214 pila ban call hai ini number lada pidan kanu jing lada pidan kanu ka problem mak ba PP akan du. Okay, so pila ban mail ru ini digitalpreneur 2025@gmail.com. Okay, na ka banta ban your information ka ba detail kam ba shu te pila ban kontak. Okay, so lada pi yo ekani ka video na po YouTube ru pila ban kontak ha ini number. Okay, te tangkatahi kublai shibun nak liang ka jonga kublai shibun ya kapor ka jong pi ke ba pi pila page kani video kublai shibun ya pi ke ba la yasha kublai shibun ya pi baro ke bala aten ya kani ka session ke ba menta kublai shibun ya pi baro ke ba UE but page ya kani ka video to welcome to digitalpreneur, let's work together, we will help you to success in your life. De kublai shibun page ikani ke bapila page ikani ke video te sngob ha ki bapage na po ka YouTube ro sngob ha ban share, like and subscribe. Te tangkatahi kublai shibun na ka